Atau pim nang ban Shna ya ke YouTube channel ka jong phi atau phi kwa ban yo tulop lang ba da ka ba pen mi video na po YouTube ka dei hok ba phela ya click ya kane ka video bat ngan sa hikaya phi step by step ba kumno ba pin yo ya kata nga kerpa di phi la da pim panom like ya kane ka video so ba salah nya la da pim panom subscribe nga kerpa di phi ba pin subscribe apo kane ka channel ngan hikaya phi ba kumno shapang ban pen kiu ya ki channel ba kumno ba pin yo shushu ya ki views kumno ba pin yo shushu ban pen kiu ya ka dei ka jing kamai ka jong phi ha ka pisa dengan ni sedang nom menta ba kumno ba pin Shna ya ke YouTube channel te ka baning kong hi ka ba pide bandon ban Shna ya ke YouTube channel jong phi ka dei ba pide bandon ya email la ne u gmail u jong phi dengan tv ba pila ya use ya ki android mobile te ula don lupa hi u email apor ba phi set up ya ka mobile jong phi te u email te ula don lupa menta po ka mobile jong phi te nang ta ngin select next step nang kong pide ban click ya YouTube apps Tenang dapat piyo iyo te udak jong ka email jong pi te pide ban klik hang te hajrong tenang ta sak klik your channel hang ne pila ban bu ya ka kertang jong ka channel ka jong pi nang ta ka dur jong ka profile jong pi te menta ngin saya bu ya ka kertang jong ka channel ta hang ne ngan sa tho bet ngan show ai nuk sa bet ta ka YouTube channel jonga ka banga ai job edit te pila ban jit ya ka kertang jong ka channel jong pi da kanu kanu ka ba phis ngau bit phis ngau biang te hanga hang ne ngan show ai ya ka YouTube channel kum kanuk sa ya phi job edit nang ta pat sa click save Enda pila klik save te hang ne harum pad udon u handle u ne ude u nong yarap ba kumno yo la sela shai la jisingi pen sa shatu ka YouTube channel da ka ba pidon ya u ne u handle email u jong pi da nang tapat ngin sa set ya ka profile picture jong ka YouTube channel ka jong e sa klik hapreng jong ka to ka dur te nang ta sa select kanu ka dur ka ba phis ngau tanat ban bu ya ka profile picture jong ka YouTube channel jong pi enda pila dep jit ya ka dur te nang tapat sa adjust sang ne kumno ban bu center jong u icon jong ka YouTube channel ka jong pi enda pila dep adjust nang tapat sa click save as profile picture enda pila dep nang to te sa click create channel tangkum to hi ka YouTube channel ka jong phi kala rung no hapo ka YouTube hang ne pimpat don e ki video ki jong pi te ka ik ba pide ban le ka dei ba pide ban upload la ne ban tab ya ka video jong pi hapo ka channel ka jong pi no ba pin tab ya ki video dengan sapani ha ki wi pat ki video ki ban sawan in detail ngan pataya phi shapang kumno ban upload ya ki video te tangkum nahi kane ka video kala kut nga comments kam opis tanat ya kane ka video bat kane ka video kan ya rabro na ka benta jong pi dengan penkuna ya kane ka video thanks for watching